Kum kajing pan kre ban rakhe kajing dap arsenam kajing yai lenti ke party badru ban palat yem ki babon ki badon kam snam ha kapang kashitom ke party VPP ri boy district mantaka sngi kalapan long da kajing ai snam a chiban taru ban rakhe ya ka world blood donors day balapan long haying dorbar hall saja nongpo kani kajing panlong ya kani kajing ai snam a kadai ke balai trailang ringkat bat kinong yalam bat ki dekhot ke VPP na ki santali ki constituency ka ri boy bat kum ki dekhot ki lami shakmat ban ai snam nak banta ban penlong ya kani kasi ke bajam halor ka thong jong ka party om tang ban rakhe ka jing dap arsenam ka jing yai lenti ka party handai ban shakri nak banta ka jing don kam jong ki para do ki para snam lingba jong kani kasingi bala penlong ya kani kasingi ban ai snam a ki rekhot bat kinong yalam ka VPP ki balawan ban ai snam a ki lakot kumba at phongut Yang jong ka PPP di boy district ni ai kublay baru kini ki dollars ki bala mi na yeng kisam ki jongki ban wan shakan ni ka kam ka jongi ka bangi dan hangi po dorbar nongpo tini ai kublay yaki nang ba ka snam ka baki ai mo kala ban pen im ya shibun ki badan kam kerki ya ka snam ka jongki ti lengba kan ni ka kubor ka bangin ai shaki wei pat ki para samla bakin mi shakamat kumbai rangba samla jungi la ong ma shibun ki samla kari ki ong ba ngiem ngin pen mi snam nang bata kari ba kajak ben rew hendrei ka ba kham koridor e kari kan ni ka snam kan ba ngila shisha ban pen im ya kita ki badon kam kerki ya ka tena kali yang jungi ka party na po Riboy district ni ai kublay shibun e ya baro ki ba shim banta ba kublay kerku ya pi baro te tang kan ni kublay shibun Nagalang dini kum kadak ban rakhe ki jingdap ba arsenam pura jang sang tasi ba pulong daga jingi ai snam sungba balong ne po da basnong nongpo ki balawan na ki ba jini ki wan na de lai warmut ba ki kerman ba baro lai warmut ki balawan ki na ban ai snam ki la yo kubor da syo kol da spang ba isdan guna wan syo nagalang gini lebih tinggi ketur ya baru ipardo perusnam makin sumah dan aisnam markas nam kalau pening ya kijingim ba dengkam ya ka snam di tangkatahin nagalang gini ketur ya gue makin ya lelang ya untuk ya ceklang ba gibawan ayang ni ki dedot perfect number dan tiba yu tambah kim long kan na tinggal kapat yang jadi bala ai perfect ini